ngàn tiếng lệ cùng ba mem shem sha ya ki men sim ba wan me yai Kabanta nagktien Blei kabangakwa manyasam haganigapor ka gospel kat kumuyones kalnong kabanengkong nganshim yagadakhat kabakhanriu hadu kabakhatnyo kiktien kibaong komne bad nagajing dap ka jong u ngi baro ngilayo pediang bad kajing ia kabadakat ka Jingaiei. Nabaya ka hukom laay da Moses. Hanray ka Jingaiei bat ka Jing shisha. Kilawan daw Jesus Christ. Kabanta nagktien ka jong Blei ka bangakwa. Manyasam haganigapor ka long. Ka Jingaiei kabadakat ka Jingaiei. Blei no yo jingkyrkhu yaganigapor. Ban ngam arta tien Bau Blei undan rengkat lembat ngi. Lyngba jong ganigapor bat ganigakanta. Kabangidon hakani. Ka kamera kabakerpang. Ngakwaban pia hagilay teliki bynta. Yaganika Jingaiei. Kabanengkong ka Jingaiei ka jong Blei. Kawan nagata ka jingit ba ka jong Blei. Ban nagata ka jingit ba ka jong Blei. Kawan ka Jingaiei ka jong u nagabanta jongi. Ban nagata ka Jingaiei ka jong Blei. Kawan ru ka jing isen ei. Ban nagata ka jing isen ei ka jong Blei. Kawan ru ka jing isen ei ka jong Blei nagabanta jongi. Kine ki don tang baru Blei. Bat kador jong ka Jingaiei ka jong Blei. Kalong ka bakraw. Bat ka barem hado kata-kata. Bat ka Jingaiei jong Blei. Kalong ka Jingaiei ka bakraw. Bat kador ka barem hado kata-kata. Kumno ba mangingin siw ya kador jong kata ka Jingaiei. Ka Jingaiei kamla bandon kata-kator kabangila bankeng. Katno kata-kator kabangidai ban siu ya ka Jingaiei. Hanrei kabangin siu ya kata-kator jong ka Jingaiei. Kadai tang da ka jingim ka jongi. Dai tang ka jingim ka mamangingin im. Kata kadai kator kabangin siu ya ka Jingaiei ka jong Blei. Kat kum ke shiti ka jong Jacob ka lanong ka basaw ka dikot ka ban riyo ula to kum ni kata ka man sim ka ba upan syong hangi ka kwa kat ban sngaw pihon hanray uay ya ka jing ai ka ba kampon ban ya kata ngis ngaw to hang ni ya ka jing ai ka jong Blei siyam la weng no Yakata ka Jinglong kabala don hapo jongi. U Jacob hagneu yatu bagata ka man sim kabadon hapo jongi. Kabala syang hapo jongi. Ka kwa kat ban sngaw pihon. Ka don la ka jong ka jing sngaw. Ka don la ka jong ka jing sngaw to. Hakata ka jing im kabala don hapo jongi.
Henry habawan ka Jingaiei ka jong Blei. Kalong kambun man yakata kabalaton ha ka jingim jongi. Bat kata ka Jingaiei ka jong Blei. Kabakam kraw ya ka jingim kabangiim. Kabakam kraw ya ka jingla kabangila. Kabakam kraw ya kata ka jingsngau tu kabangidon. Bat kata ka Jingaiei ka jong Blei. Katap no ya ka Jinglong jong ka jingim ka jongi. Bat ka yo jaka ha ka jingim jongi. Bat kata ka Jingaiei ka jong Blei. Kaya lampat yangi. Hakalenti ka bangingin ya. Bat upol ubalamat ya ka Jingaiei ka jong Blei. Ursngau to ya la ka jong ka jingim. Wanga ngalayap. Ang kabanga im manta day show mga ubaim hanayo Chris o im hapo jonga mga ngalayap kamot ka Jinglong ka jingim jonga baro kakardan ka dikri kabanga don kita baro kilayap habaga Jingaiei ublay ka wan nga ngalayap. Bad utaw ba iyam hangada yu Chris. Kabapan ihang ni kalong. Baka Jingaiei ka jong ublay. Kabalong ublay hi. Ubaladap ha ka jingim ka jong u. Da ka Jingaiei ka jong u. Ladangin pek. Nagagospel kat kumu Lucas. Kalanong ka baar ka dikot ka ba saupo. Kaya to yangi. Ba ublay hao Jesus Christ. Lapandap yo. Da ka jing start. Bat da ka Jingaiei. Bat lyngba ka da ka Jingaiei kabaladap hau. Na ngi yo ya ka Jingaiei. Bat ka Jingaiei ka jong ublay. Kabalong hi ublay. Bat ublay ukwa. Ban ai daladihi. Ba undon ha ka jingim jongi. Kamat kaban ningkong kabangakwa ban bo ha ka nigapor kalong. Ka Jingaiei habang yakren ya ka Jingaiei. Ka Jingaiei kabamot. Kabam donsyo ya ganogano karam. Ya kabamangi ngedang haban siyo. Lane kano. Kabanta. Kabangi ngehap ya kaban pendep. Ka Jingaiei kabamot. Lamap ya ki baro don ramsyo. Bat habang iwan hakmat jong ublay. Ban pediang ya ka Jingaiei ka jong ublay. Kabamot ha ka Jingaiei jongi bat ublay. Ngem don shu. Ya ke banginang don ka Jing yasaram. Henry nado kata ka Jingaiei. Ya ka ba mangingelayo na ublay. Kadon ka Jing sedang ka batamay ha ka Jingim. Namar kata Blei, uai ya ka Jingaiei. Namar ba ukwa ban yasdang tamay ya ka jingim jongi. Ki bariem paro kumta lapan kot no. Upol wang ngaladuai laisin. Ba usya un light no nagamet jonga. Udon usya ha ka jingim ka jong upol. Banune usya utar kat siya baulet. Bata kijing tar kadong ne usya upol usngaw janjar hado kata hagajing im. Kadon kaway kadikot ka baulet kren wang. Nga ubakor ditam nagibriw baro. Uwe uban palay no na nga naganigajing janjar. Habaw siya utar ngisngaw to yagajing pang. Habaw siya utar ngisngaw to yagada kajing sngaw pang. Hakibanta hagibaw siya udan. Ula duay laisien marang ablay. Topalay no doeng no yoniw siya hagajing im jonga. Habang atia utar hagabang iyat utar. Usya upan sngaw to yangi yagajing pang kaba mangingitan. Tenre uyo yagajubab na Blei wang. Kajingaiei jonga kadabpiang yame. Amdonkam ban weng yaw daw siya. Amdonkam man pala yaw daw siya. Hapadeng yaw daw siya. Kajingaiei kadabpiang yame. Kajingaiei kajong Blei. Kadabpiang yagajingim kajong upol. Hapadeng usya jong kajingim.
bat hang ne usngau thu ba pedeng usia jong ka jingim tang naladi mla shu ban im hanrei haban im daga daga jing ai ka jong Blei o Blei ulapan kre ya ka jing ai ban ya rap yang i hapedeng ki jing janjar jong ka jingim ba ka jing ai ka jong Blei ka kam krau ban ki sia ki bathar yang ka jing ai ka jong Blei ka kam krau ban ya ka ki jing janjar ka bangi mat ha ka jingim ka jong kamat ka baar ka long ki bakom kino ki breu lane ka breu ken yo pediang ya ka jing ai hai to ya ka jing ai la chu sambe kum to jar ki bakwa jar ki bamon ka jubab ka long kam long kum ta ka jing ai ka jong Blei ka wan dei tang ha ki ta ki bas ngaurit kat kom ke shiti ka jong Jacob sao henriu ter Wan ka jing ai ka jong Blei ka long ha ki ta ki bas ngaurit o ai ya ka jing ai ki bas ngau sarang kim la ban yomat ya ka jing ai ka jong Blei But day tangkata u Blei ru ya le persya ya ki bas ngau sarang u ijli Bat ki bakom kita kin leit syaga jingjot. Ka ktien o Blei ka la krenshai. Babaro ki brio ki badon ya ka man sim jong ka jing skaurit. Bat ki yo ya ka jing ai ka jong Blei. Probab u ya to yang i bagata ka jing ai ka jong Blei. Ka yalam syaga buram. Ki breu ki badon ka jing ai ka jong Blei. U Blei lang ba ka jing ai ka jong u yalam ya ki breu bakin poi syaga buram. Bat ka jing sarong kan yalam haswa jong ka jing jot. U Blei jongi kwa satia banton ka jing ya trai lang. Bat ka jing sarong kalong mar persya ya kamon ka jong Blei bat u Blei jula ban pet ya ka jing sarong na mar ka jing sarong ka yeng ha ka dol ka jong uksot u badai unang syukor bat unang ile persya ya u Blei bat u Blei la ban ya trai lang bat ka ka jing sarong ka jing penpau arpu wei u yanes ukren hang to wong ba ka jing ngaurit ka leit ban long rengkat bat kito baro ki ba yau trai ka jing ngaurit ka leit ban long rengkat ya kito baro ki ba yau trai ka bynta ka baar lengi ka mat ka baar na lor jong ka ni ka jing ai ka jong Blei ka wanrah ka jing isen ka jong Blei kat kom ka kitab sam ka bashis pa lai pon riu baro ka wei ka to ka dikot ka batay bat ka yatu yangi ba ka ta ka jing isen ka jong Blei ka bom jukot ka jing isen ka jong Blei ka bom don ka no ka jingkot But u Blei jong ka jing isen kata ka jing isen ka bom jukut lano ro. But ha kata ka jing isen ka jongi. Ha ka kitab sang ka bashis balay. Ka dikot ka bapra ka yatu yangi. U trai u dap da ka jing isen Bat ka jing ai u Blei jongi u bamangi ngi shakri ulang u Blei u baladap daga jing isen bat ka jing ai bat haga daga jing isen ka jong u Blei syam la le hangi kat bakum ki pop jongi lamne syam la ai nong hangi kat bakum ki jing le baman jongi kat bagai ka beneng ka jrong hakli ban ya ka kandau
kat bagamingi ka jingai na semngi kata ulapan jingai yangi ya ka jing palat ki jongi bat kita ki wan na ka jing isen ai ka jong ublei kum no pat ngin yo ya ka ta ka jing isen ai ka jong u ha ka jing im jongi ka jing isen ai ka jong ublei ka wan dei ha kita ki balas ngau tu ya la ka jong ka jing im bat ke bala don ka jingkut jingmot ban pai no naga ka jingim ka balong shabar na ublei kanuksang ikan mau kumukon sarang auria o balami no na ying ban jingai no na laukpa bat ulaya taga ka jing sarang bat auria o baga jing isen ai kam don shu ha ka jing im jong bat khadu hashrabon mi no na ying kaladon ka jingyas lok ka bakraw bat ukpa Henry ulam mi no na ying daga ba khlem ngap shu ya ka jingkren bat ka jingyas lok ya ki ki jingjia ki ban sawan ulam mi no na ying ha ka jing sanot ka jong ukpa ulami no hagadol jong ka jing yaklat no bat ukpa baga jing ikpa kam don shu ho ka jing buram yala jong ukpa kam don shu ho ngalaban ong ka bakum kata ka jinglong wat ka jing yatib lemro kam don shu te Henry andala poi hasem snyang ban yabam rengkat lem bat kisnyang dai hangta galawan ka jingken dit hau bat andau la kan dit thret na ga ka jingim nang kong ula kli ala de balei nga hangne bat ka baar kawan ka jingken mau ha ka jing ka jong ukpa jonga bat dai hangne ka balai kawan na ka jingkut jingmot mat kata ka jingkut jingmot ka longan jeng jot bangan leit pai no shala ying halau kupa bat anda ula leit pai shala ying ukpa ubanang yai ap kami lenti lano ukon on sawan pai pat bat hagata ga wei sngi ula yo I yo kon ba ulawan shala ying ukpa habaula yo I ulamare ban laitan yo to kon ban kedup yo bat om day tanggata ula ong ya ki shakri ki shakor wanrah ki jan ki batamai od yo masing en ya bam ngau ha wanrah ya ki satik siar ban pendeng yo uneu long kon ubalaja bat ngila syempat ulong ro ko mo balayap ula impat bat u kubakum utau kon uyo ya gajing isen ai na ublei bat gajing isen ai ka jong ublei kalong namar bom don ai shu yala de tangkan dia ro ula hap ban yo ya gajing isen ai na wai pat gajing isen ai ka jong ublei kalong ya gitu gi bom la shu ban le ai naladi deu kon sarong auria habalawan pai kai ka baula ban le kalong u ya tu hok ya lo pa ya ga daga jing yai lenti jong ga jing em ka jong kita ki ba hap ha ga jing isen ai ka jong blei ki dei kita ki bala kut jing ban wat yo blei ban wan pai show blei daga donot bat ka man sim baro bat u blei ha ka dor ka jong ukpa udang yai ap yangi ki bala jangai nok na o bat ha ka daga sgi ka bang ishim ya karai mangin wan pai no shalo ukpa ka dai ka rai ka bakol doltam ha ka jing em ban ya syempat bat la ujong ukpa kadai karai ka babahatam
Baru Blei ukwa yangi yakarai ke jongi. Kum nongin rai haka jingim. Kabaneng kong kadai banwan ka jing sngaw tu bangin kli alade. Balay ngalong kum ni. Bad balay bangadon hang ni kadai banwan ka jing sngaw tu haka jingim jongi bangin yo in nang kong yalade. Balay ngalong kum ni, balay ngalong kum ni, balay kajia yang hado kat ni kadai bandon ka jing sngaw tu. Bad hadin jong ka jing sngaw tu. Kadai banwan ka jing yo i. Bad kata ka jing yo i kalong. Kan wan rengkat bad ka jing kut jingmot. Bangan mi no nakata ka jaka ka bangangadon. Bad syano ngin let syakata ka jaka ka bangilas ngauto. Ka banta ka babot hangta kalong. Ka jing isen ay ka jong Blei. Day tang ka jing ay tilot yala ka jong ka jing. Don sibon ki breo. Ki yo Blei. Hanrei kim siam la ay tilot yala ka jing. Ngan pan kan mau ya pi yo samla uber rius pa. Ulong ro ba don buram ubat tip riu ubat tip lay. Ubawan na kalong ying kabat tip yo Blei. Bat hakajing ya kendo ka jong o baru trai Jisu. U Jisu ong. Da kabapet it ya u. Bat da kaman sim kabat sngaw kaman. Bau neu samlawang. Bayagi hukum barok ngala sumar. Dado banget dang kanak. Ngis ngeu to galong yeng gabawan. Kadai galong yeng gabat tip yo Blei. Ki kami ki kpa jong u. Kila ay lad yo u. Bat kila yaslok kila hikay yo u. Ban tip yo Blei badagi hukum ki jong u bat ban sumar yo. Bat ui haduk kata-kata yo Blei. Bat ka jing i jong u kakut no. Day andaw la Yeshem badu Jisu mar kamat. Badu trai Jisu loong satang kaway medang duna. To kilay dino yaki ay baro ki ma medon. Bat sam hagi badu kumta. Men yo yaga jinggan siyaw habaneng. Day hang ni. Bagajing sngaw si kabajor kalawan. Ula kalabador badar. Bat kabakado kalong. Shamon banlek komta. Bat yakata kasngi lakot. Kasngi jong kajing yaklat no. Kajong o bat ujisu. Anda ula yakando markamat. Henry katba pad yakando. Ula la yaki hukum. Ula pule yaki ktien ka jong Blei. Bat ban sumar. Henry kam syamladon kajing ay tilot hala kajingim. Bat utrai Jisu ba i jongi. Ukot ya kita. Kiban yo ya kajing isen ay kajong o. Day kajing ay tilot yala kajong kajingim. Ursamla bar riuspa. Ula yakla no baru Jisu. Day haba uyos now. Day hagado gasngi kabaw la yakando markamat batu. Parabangay bai. Ladakam don kajing ay tilot kajongi how Blei. Ladakam don kajing kut jingmot kajongi. Bangin wan show Blei. Kan sadon kajing yaklat jongi bat ujiso. Day hagadagasngi kabangiro ngin sa Yeshem markamat. Hagaway gasngi ngin sa Yeshem markamat bat ujiso. Kumbaw neo samla barispa ula Yeshem. Bat kay kabanjia hagadagasngi bangin Yeshem. Kalongin namla banya yait rangkat bat u. Ansa pan yaklat. Yagajing im jungi. Khlem kajing ay. Kababot nang ta,
kadai ka jing kalabamot ka bashisha. Bangin yo ya ka jing isen ay kadai ka jing kalabamot bashisha ka ktien ka jong blei gong. Proverb uta ubatap ya ka jing palat unaman ba. Kita kibatap ya ka jing palat kinaman ba. Hanray jar ubaplano ya lagi jing palat unyo ya ka jing isen ay ka jong blei. Ka jing isen ay ka jong blei. Kamla setia bandon hagibriu. Kibom syam lapla ya lagi jong kipom. Bat kita gibriu kibalatap ya ka jing palat. Hai ka jing ya day baru blei kim syam la yo ya ka jing man ba. Don ka jing man ba, hai ka jing im ka jongki, ka jing man ba, ka bala kerku do blei kam don setia, ya ki briu ki batap ya ka jing palat. Hanray jar ki baplano, ya la ki jing palat, kin yo ya ka jing isen ay, nau blei. Ki don ki kendon, bangin yo ya ka jing isen ay, ki jong blei. Daga jingkala ka bamot ka bashisha. Daga bangipla ya ka jing palat. Kat kom ke gospel Yohanes ka yato yangi. Ba uta obawan syau. Dalelay onam kantay na. Kita kibawan syau ong o Jisu. Dalelay ublay onam kantay no. Dalelay nga nam kantay no. Hang nela pan i yagatur ka jong blay ubalang pa jongi bakita kibawad yagakamat ka jong ang ublay dalelay nga nam kantay no pisngaw to yagata ka jingmot badalelay nga nam kantay no kamot ka jing kantay ka jong blay ka nam don sa tiya yano ro hanray ngin wan kamat ublay ngiday banwan da kalanti ngin wan kamadu blei ngin wan daga lanti jong ka jingkala ka bamot ka bashisha ngim dai ban wan daga miang shentor ngim dai ban wan tang daga shentor ka mangikren hanray ki bawan show blei ki ba blei unam kantai no ki ba wan daga to not ka banadu ga to not shapa ki wan ban wat yaga kamat ka jong blei but yagita ki balawan show kadon ka jing isen ay ka jong blei. Kaban serpai kaban serput. Yagata ka jing im ka jong utaw bawan show blei. Balong bagita ki balawan show blei. Kila yo mat ya u ha ka jing im. Bat ka jing mat ya u blei ha ka jing im. Kadai ka jing mat ka ba palatam. Kadai ka jing mat ka ba kodor tam. Kadai ka jing mat ka bam don sho ka jing blat lano ro ha ka jing im. Mat habang ilamat yaw trai. Ngilamat ya ka jing kodor tam ha ka mansim. Baganom don sho ka jing blat ha ka jing im jungi lano ro. Habang ilas ngaw to, baka jing ay ka jong blei, lapan im yangi, lapalad yangi, ka jing ay ka jong blei, ka lapan im pat yangi, ki apostol, ki balayo ya ka jing ay jong blei, ki la yang bat ki la pla, yo Jisu bala may pat na ki bayap, bat hangta, ka jing ay ka jong blei, ka lapan tap yaki. Bat ka bynta ka babot nang ta kamat ka ba nang ka bakatlay ka kot ka ba sao pulay kong ba ki ba ngeit ki don kamban yay ne ha ka jing ay ka jong blei kita ki ba lang ngeit ki ba la yo ya ka jing ay ka jong blei kin yay ne ha ka ta ka jing ay ka jong blei kamot kum ba ki la kot jing mot kim day ban kala
Kumba kila itilot yalaga jingim kim day ban kala. Kumba kila kala bamot kila pla yalaga pop kim day ban kala. Hanrekin yaine haga jing ai ga jong blei. Haga daga jingim ga batamai ga bakila im. Haga daga jing ai ga jong blei. Nangta kalandang ga bakat sao ga dikot ga balai hado arpon rio ki kam ki apostle. Kiday ban plus kem but IT yaladi hagajing IA ga jong blei. Kiday ban pla scam yagajing IA ga jong blei but kiday ban IT ro yalagajing im how blei hagadagajing IA ga bo blei ula ai na ga bynta jonki. Kat prar ponyaw kajing ai ka jong blei kan ai bor yangi bakata kajing ai ka jong blei bangin yarap yaki weipat da kajing ai ka jong blei ban penslor yaki shagata kajing ai ka jong blei kaba arpo sao hadulai poa kajing ai ka jong blei Nakabanta kajing IA, kajing isen A kajong blei. Ngaban kaindo yala kajing im. Yala di ban pendep ban pla ya kajing IA jong u. Ban I tiro ya kibangay paro ha kajing IA kajong blei. Kita kibalayo ya kajing IA kajong blei. Kamtam kibalong kindong trai. Ngiday ban IT no yaki weipat shagata kajing IA kajong blei. Rom kabaneng kong san hado gabahan yaw naung iyo pediang ya kajing IA bat kajing sok na blei. Upol uto shikirom wang naung iyo ya kajing IA kajing isnay bat ngiyo ya kajing sok na blei. Kajing IA kajing isnay bat kajing sok ngiyo na blei kawan na blei kato ya kajing im kajongi. Kumno kancha ya kibriw kibamton ya kajing IA kajong blei. Bat ka ba kamtam galong. Lada ki shakri ki jong blei. Ki banget yo blei. Kim don ka jing IA ka jong blei. Kim don ka jing isen A ka jong blei. Ka A ka banjia. Hagabakum ka takapor. Ka jing jia ka bakum ka takapor galong. Baka jing shakir blei khlem ka jing isen A but ka jing IA ka jong blei. Kam late satya how blei. Bat ke bakom kita ka jing shakri khlem ka jing IA blei. Kim day ka jing shakir blei. Ki day ka jing acting ban shakir blei. Kim day ka jing shakir blei. Namar khlem ka jing IA. Ngim laban yo ya ke jing pen im. Bat habang ngim don ke jing ai. Ngim don ro ke jing pen im ke jong blei. Para bangay bayi tongin yet ngin pait ban ngin tenjo ya la ke jong ke jing im. Ha ke jing ya day ke jungi badu blei. Ka mamar shimet ka mamar khamat. Ka jing ya day bayim jungi badu blei. Ka jing shai jungi badu blei. Ka jing im ka mamar wei ka jungi yo blei. Kaday ka ba jingdonkam yangi bangin sngaw to. Hoy ka jing sngaw to lem yiki way. Kawan hadin. Hanray ka jing sngaw to ka ba nangkong kalong. Bangin sngaw to yala ka jing im jongi. Ha ka jing yaday ba dublay. Ka jing yaday jong pi ba dublay kalong kumno. Ngin haban jubab ngi haban peit ba. Yala ka jong ka jing im. Upo halwang yala dehi pi to yit. U Chris u don na em hapo jong pi. Yala dehi pito prang pila don na em haka jingait. Yala dehi pito yet. Ban yet yaki way kam long ka badai. Hana ingi don ka hok bangin pet yala ka jong ka jing em. Haka jing ya day jongi bat ublay.
para bangai bayi lana kapor kabala leino pem don jing tikna pem snau tu yala ka jong ka jingim hanrai hagabakom kata kapor ublayu khot yangi bangin ya snau tu nang ne shakmat ba ublayu don kam hadu kata ya ka jingim pikan mau yo dekat halor jong ka ding pana sa tang da kiminit bat ki kanta ba ka jingim jong ukan sakut no hanrei hagabakum katagapon uway na kadakat uang. Ko trai to kan maulam yanga anda melapoy hagahima ka jong me. Utrai jisu bait yota ubrio hashiliang jong gading pana. Dagaman sim gaba iej bat gaba singaw kodor. Wang na do menta men long lembat nga hagaparadash. Tang da kiminit bat ki kanta ki badang sa ya ge jingim jong hanrei wat bat upai show Blei udang yo ya por ga bakor dot tam ha ge jingim udang la ban rum bat ban lech shabaneng rengkat lem bat utrai jisu kapor ga badang sa ka long kapor ga bakor dot tam ka bau Blei kwa ban khot ya pin rai kum no ya ge ne kapor ga badang sa upu Petros wang kapor kabalay no kalabiang kapor kabalay no yaga jingim jong pi kalabiang na pila yaj hagi jing bom tikna haga jingim haga jing kuslay haga jing janjar bat haga jing do jingkerman hanray yapi ka jing bha kadang don shakamat badu Blei ko aban khot yapi yaga jing koldor jong ga jingim jong pi kalong shakamat haba ula ai ula siu yakador bad yakaram baro ka jingya day jong pi haba piwan show Blei day hagadogas ngi ba yakaram joga jingim jong pi lapan yakut na pim don ram shok bad u Blei u khod ya pi bangin peteng nang ne shakamat bad nadu gadagas ngi u Blei u don kam ya pi para bangai bai baro sngap shani to pet ya jing ga jong pi kum no kalong mano ban pan bhai ga jing jong pi u Blei u khot ya pi kloi na mano ban pan bhai ya ki khon ki jong pi u Blei u khot ya pi kloi na ban dem ki jat ki jong utrai ba ma pi hi pin pan bhai ga jing jong pi bat la da kano ga jing ga sneo mano ba wan pan sneo kali yo dai ga jinglong jongi ngila long ka jing sneo ka jing jongi badu Blei u khot yangi bangin siu ya ga dor bangin pan bhapat na ka banda ka por ka batang sa ka jing bom kit khli ki jongi ban pan bhapat ya ga por ka batang sa ka wanrah ya ga jing sneo halor ka jing sneo ka jing jot halor ka jing jot bat habang ngem don kit jing kit khli ngi long tangi nong pait kai ngila kalalong kinong yatu kana kai kabakum kata pimot kan pan sngaw bhayu Blei pin pait kai ke jing jot jong ki khon ngin pait kai ke jing jot jong ki paramar jan jongi ngin pait kai ke jing jot jong khwa ka yeng ka kami jong ka yeng khlem dan jing kit khli ka jing khot ka jong Blei ka long shem ya ka jing kit khli ban pan bha yaga kam nang ni shakmat u Blei u don kam ban pan bhai ki long yeng ki long sem ki jongi Blei khot yangi ki de khot jong ka yeng ban pan bha yaga long kor ka long jaj u Blei u khot ya ki long kor ki long jaj ban pan bha yaga kor ban pan bha yaga balang u Blei u khot yangi ki nong sharai haga balang bat baro ki kam ki basha shakmat u Blei u shania hangi ladangi ngi wan show Blei tin namar kata ya ka Jingaiei ka bau Blei ula ai hangi u kwa yangi bangin ri kan dong ya ka ngin puram ya ka Jingaiei ngin pan trai kam da ka lenti ka jong Blei lyngba ka Jingaiei ka jong Blei u pol wang ngilapan ya ka ne ka pertai da ka Jingaiei ka jong Blei ladanga ngale thau buram ngala ban le thau buram ngadon sibon gilat bangan thau buram hanrei ngala yap no
bau Chris uyam hanga ngalapan ya gani ka jingim jonga daga jingaiei ka jong Blei bat daga jingaiei ngaro ngalapan ya haga pertei ka bakan yaman sim kam dai ka kerdan ka decree kam dai ka jing start hanrai ka daga jingaiei ka jong Blei ngin ya trai ngin ya pan ya ngin ya shim ngin ya ai jingmot daga jingaiei ka jong Blei ka bangila yono Blei bat ka jing shai ka bawan haga man sim jongi ya ka tangin pentrai kam haga jing ya shakri jongi yo Blei Paul wang daga jingaiei ka jong Blei nga im bat nga trai daga jingaiei Blei ngi ya pan ya gani ka pertei daga jingaiei ka jong Blei ai baga jingaiei Blei kanda biang yanga kanda biang yapi ki parabangej ki ba I ki jong Blei ka jingaiei Blei kanda biang yapi kan pen kemen yapi kan walam yapi ya ka jing sok ka yinga ka sem jong pi daga jingaiei ka jong Blei bat ka bakado kalong pitip na ba ya ka jingaiei ki jong Blei an sakhang no hagawai kasngi ngan chupan kan mau lingkot hagapor ka bau Blei ula ong yo noa ba kilay ban rong no haga jingling noa rang ka dalam bat ki kon bat ki persa bat ki jingri sijur anda kila lejrong hadin slap basyir kayu lawan kaum kaladap Madla yatu yangi babaro gibreu gilawan bantit jingkang ban pan jingyarap Noah tupli yangi unoa wang ngamla syuban pli namar lakhang da Blei ya ganega jingkang lakhang da Blei bat ushabi udan hagakti ka jong Blei kanega tel yaga jingkang no yaga jingaiei bat habaga jingaiei lakhang no kibreu kisdang ban sneutu ban wat yo Blei badaga jingyarap chongo hanrai shisen balakhang yaga jingaiei am syamla itu syuk yaga daga jingwat Blei jongki hagabakom katakapor uji suru la yatolopa nagadaga jingwan jong o on hiar na beneng syagane ka pertai rangkat ki pai ba angel lai pawa ki breu kin yap ler hagane ka pertai bat kita ki bala yap ler kin khot ngau bha yaki lomban tap yaki kin khot ngau bha yaka ban ngot yaki kin waro yaka khamat ka jong Blei hanrai ka jingaiei kam dan syuk Isan ngot ke thei soti ke bam dan hnyang haba ke le thit ye ke hnyang bat haba ke lawan ki shem ye ke jingkhang la khang no kane ka theu ye ke jing pen kut no ye ke jingaiei te shwa ba ke jingaiei kan kut no manta ke jingaiei Blei ka dang don yangi Towad yo Blei ba daga jingaiei ka jong kadang don na ka banta jong pi towan pi baro towad yo Blei daga donot baro pen shem ya ka jingaiei kadang don na ka banta jong pi ampat shem la khang no hadu manta nga yang hang ne ban kren ya ka jingaiei ka jong Blei Nagabanta jong pi baro ke bampat syam lamat ya ke jingaiei ke jong Blei ke balado jingkermen ke bam don jingkermen shu towan sho Blei shimet kad ba ke jingaiei kadang ton nagabanta jong pi wat yele kai yele ke jong ke jingim u Blei bat ke jingaiei ke jong un long ringkat bat pi baro kita ki bawat ya ka khamat ka jung naga donot bat ka man sim ka jong pi baro to Blei on the kirkhu karpang ya pi ki parabangay baro ki basngap bat ki bapait ya ka khubor ka de ka jing pashat hagi donot ki jong pi ba pin sngaw to ya la ka jingim ba ka jingaiei jong Blei ka don bat pi
balada phim pat siam lamat ye ke Jingaiei Blei ke Jingaiei ke jong Blei ke don ke bynta jong pi kita ke jing bom so tho jong pi ai kin kut no kum to wan show Blei rengkat ke Jingaiei sedang ye ke jingim ke bathamai nang ni syakamat u Blei u ap ban yalam na ke bynta jong pi ton ye dam ngene tuai ngene ke por ablei ba it baru pa jongau ba habneng utrai baru Jesus Christ unong pen im unong silspa ubalawan ban ai e ye ke jing im na ke bynta jongi bat ke jing isen e ke jong me ye ke to baro ke bawat ye ke khamat ke jong me ablei baru pa jongau ba habneng atwai ha ke ne ke por token mau ye ke ne ke parabangai baro ke men sim ke ba kodor Kiba don kam kerki ya ke jing yarab ba ke jing isen ei ke jong me ha ke jing im lyngba ke jing janjar ke jing khoslai ke jing pa do not ha ke men sim ke ba ki ken do don na pedeng jong ki kim tip shu ko men ban sim ya ka rai kat sya ga ba ki per khat tang ke jing dom ba ke jing e suda an ra yarab ya ke ba gen sngo tho ban ning kong e kin wan sya me ablei bat ma me men sale ye kita ki jing bom la jong ki baro bat hang ta kin sngu thu ye ke jing kol dor jong me ablei nga dwa ye ke to ki long ying long sem ke bat don ha ke jing jan jan to khot ye ki se ke jing ai e ke jong me ko trai bakin pan trai kam ye ki ne ki kan don jong ke jing ai e bat ka buram ke jong me atrai long ringkat bat ki to baro ke men sim ki ba kol dor ablei ki badang don shabar ke Jingaiei ke jong me ngatip bagi don ke jing e ke bakra ba ke jing dom jong ke jing im kim don shu ke jing kemen ke jing shisha bagi dei ban yo ke jing im jong ki don ke jing ktien ha ke jing dom ha ke jing im ha ke jing mot ha ke jing perkhat ke jong ki ban ma me ablei me yo i ye kita baro bat nga tuai nga kerpat ye ki atrai to pen im de ke jing pen im e ke jong me ye ki kta ye ke do not bat ke men sim ke jong ki kin snow tho ye me oblei bat ke jing kol dor ke jong me ha ke men sim bat kin mat ye me oblei o ba kol dor ba shisha o bam don shu ke jing blat ha ke jing im ke jong ki to snow to snap ye ngi bat ke jing duai ha ke ne ke por ngala ai ti ngala pen kantang ha ki kti ke jong me kerteng ke jong ji sumipan bat ha ba wai no to ai ba ke jing ai e ga ba da biang ke jong Jesus Christ o ba trai ke jing it ba ke jong Blei ba pa ke jing is lok ka ba hon ka ba tiang bat ka ba pan shai por ke jong men sim ba khoi ai ke ne lai ho wei ke long ring kat lem bat ngi ha ke ne ka por ring kat lem yi ki para ba ngai ba i jong i bat ki ru khoi ki ba mane ke ba dam ke ba shakri ya me ha ke leng sau dong jong ka par thei nado manta de ki pam chikot halakarta amen do jingkyrkhu na ka manta jong pi baro
jong mi nga